iba yo singawi kene kubor menta ka step por kendai beje kaba ni don Hapdeng jo ka yau nong stoin kaba kinong khayi nong pateng kinang krewan kinang kre ban song kinang kiba thang ro dam kinang kiba kamai ke ci kali keleng ka sor nong stoin kubor ka bang kwa ban kren ka sini kalong sapang ka rally ka balong menta ka sini sulong ban kerkut ya ka main secretariat da malakot da ka seng WTP Henry nagaliang kipaj ba anjong nang nong stoin imat tang san pungut lu kimpoy hante nomor umdon bakip bat umdon bakre ban lek nomor tiong bang yo Thait te nomor kata ngawan snap nadu dan step kanungut tiba kiu te hapo san kheu hikin poy imat song ni kali pasenjar te nomor kata kane ka por ngakwa ban pensai kendiat ngayo i halor kane ka rally kaba udon ngeu Shipai ubala wo nia wo tin wo dau yang tip udeu Shipai ti hakani ka video POE perlok ba ipa ile jang tu hapo yo nong stoin la riam sut ba la phong ngangal internet ba ka riam ka jong i kan te nga perkhat ba ma iru imut ban lain tang ba ila kum khithi aslam ne kum no ki bri bra khajla dab lai iong ba kum ta yathu iong tang san phongut ki balai ti chanu pa pp la aslam the pa da ka bubura me pi ma pa pp la aslam ki bri la dab lai la poi ki la dab poi sa sidang denti pp dang wan hang tu te imat pp wan wat kali kata ka deka pon ka ban kong pi wan wat kali ban lei lang ne pi ka jingwan jong pi hang tu ka don ka ka ba ngihap ban yakran ta le se ka la ban dei ka ba baro simit phim nang yo thia shu na du ba POE ka video ko jonga phim nang yo thia nga trai men net phim nang yo thia sakawai ru ka long kom ne ba balai ipa im nang yo thia namar ba ki riu temen ki bala long kom ini ipa ki kham duna ban yo thia kila long senar baga do kila long senar baga ki thia kan si kenta ne si arkenta kila biang nomor lada ki yo thia sok kan kata kalong lada don kum gini ki ba wan nomor ipa ikuslai ba kacing kuslai ipa kalong haga di korkom nomor ba menin ka de ka san tarik te menta ka sengi keni ka sengi ka de ka nriu tarik ka ba ki paj ba kin lai te ipa try bro simit ila fo sneu lada kibon kita kinong lej lada kibon kita ki yu ta kamut ini pa ila kuslai kadai kata goi ba ipa ila kuslai imnang yo thia su proximate kadai kata hakum ka jing batai bat ka jing discuss jonga bat ki perlok ki babon ba ki perlok ki jonga ki ba don ki ong maki ki ba ini pa imat imnang yo thia su proximate men ngambet lele tanga ngam tharai ba in yo thia su nomor ba ila kuslai plat yo la sai ki bon ki ba lej yo la sai ka paj ba hang tu hapo ma yo ki bon te kadai kata hi ka ba ipa i kum slam no mane mau imyo kali ngaleng nang mudur ngong balai ipa ila khre kum ni ba haba imut ban lech sa ka jinga lang i lech yang hang tu hapo yo nong stoin te ka jinga lang kadai ha silong kam de yang tu ha nong stoin ma ti ka kani ka jing mi ka jong ipa dang step ban lech ila khre te POE am ka tu ka video ila khre na dong sadong la ka juti ru ya polis ba te ka jing mi jong i ka long ba ikwa imat ban lej te imyo kali syu nomor ki balej te kila mi dang step hadu pej perlo kalong ha kani ka rukom mo PE hadin bayang ipa kidon gitu kan kila ada play ta ada play gitu kan kamut ka no beje perkhat pi ndri beje te gitu kan kim play pra beje nga try kim pat play gitu kan ki ban hab bu ki jor ki jingdi ki jong ki ipa te ka no beje i mi hang tu kan imat ila kuslai palat iya kata isawan te pa kadai kan ni ka we ka fall ka jong feel ada pp mut ban lej kan ada piong ngine pen wai de ka kali piru te nga try pe pila yo in mar pi nga try bro chisngi phim nang shu ban bam phim nang shu ban le kom no nga try pila shu pej be gitu video pila shu bro chisngi nga try pila pi shong ha beranda le ne pila lidam hajing tia pila shu pej be gitu video gi ba POE ka tu pej ba umi te ko mga ong ba kadai ka por ka babun kam bhai ki nong rap ki breu ki bana kendong ngayo bon ki phone call ki ba nak thanwas pa ngaru ngadai na thanwas wadam song bakla ngaru ngadai na thanwas na po west kasili te nga tip ka mau sindut kilit bon bagi ki paj ba te na nong ston ro kilit bon bagi paj ba te na kitu ki area bro kilit bon ba te ki ong yang asar ngimla ban poi kamun namar ba ngin poi sihing iwei sihing arngot kum to te pa pis ngau kum no halor kan ni pipi ong baki dan tangki san pongut ki balej nanong stoin na kitu ki bapi batai ma fi dan kata ngot pe ngakar pat pipi pendam hoblay pe kaba
sengo pela kalong ba ngatrai pa ye ila pe yu pa ba ubami hang te katu pa ba ula poi de kilak silak tong ai tang silak te tang silak umi hang to tes ki bahiyeng jong ki wei ubri udan kabot san ribot dalong ko yeng jong ali ka badon bun kibot le tanay kren su ma abrit kalong tong nya khin tang sau ngot arumi silak mut saulak te la poi tapi pidan jengkermen saya ba dangla ki wei ban job ya kan ni thara dang job ki wei doktor bat scam ka jingmi ki pat ba kan pa ye kala pen long ka ba don jengkermen what house name ar hajar apa praru pa ye bakla kam bakla kata 100% kan wan ka kani ka voice of the people party ban sensar tiya kata ka por pin le kom no ngayu iya ka channel ka jong pi ai kerteng eto ngan su penino ki pat baru kenang bakin tip kenang bakin ya subscribe kin ya like kin ya subscribe ya ka channel ka jong kan ni ka channel ka jong pa ye page blog ti pa ye piru plami media plak ka YouTube channel haga video ko jong ka ba pikren yo sngo ba pi ong kita ki sanlak kita ki yu gila ki kerjanya pi habang ngawat bang page ki ba page ka channel ka jong tang arpo hajar te ki ba like iya ka jengkren jong pilih ki ba kendiat balat ya ki comment na pa ngam dan por ban pule ma sapuli hima pi le se pila puli ru ya kita ki keren komno ki ong komno kata asa sung thu hima pi ya kata mo sa sung thu hima pi api la keren sepang jonga kendiat pa ye ba ngadai usipai uba la sabe ne la rem thama ne kumta pila dap keren ya katu ngala sung thu te tang gawai pa ye ngaku ban kelia pi la da pila study ba ya ka ri India ngala Trei Shipai daki postnam te mentang la don haka ngala da bikini ki ege berkhot ti pila lap ne em ba ka ri India jongi kala sarem thama nadu usnam siajar kendai sepak kendai pendai ka ba u Captain Clifford ngatrai piken mau nadu ko por kawan ka thama ke India jongi kam Pynrem te haba Pynrem thama ka ri India uno u Shipai umpat dei u Shipai u barem thama pa ye ada pi ko ajeng tip wat ba pa ye nganda batai manga dei kasuk ba te wat sa hakan ko por kat no sien ka India ka rem thama ton shim no tang nadu usnem siajar kendai sepak kendai pendai nomor ko por ngam pat join ka Indian Army ngajoin hadin u Captain Clifford hadin u Captain Clifford ngayo msim ban join ka Nakakam ngan situ ipi ngimpat rem thama si sien ro tegi bon bagi ki badang Trei menta lada pikiran kum kane ka jingkran kin pa ye kalong ka penjak buram ya ka di India ya ki Shipai jong ka India ki bayada ya pi tiasuk pio bandam suk nyada mangi Henry kampat don kata ka jingrem thama si sien ro kata ka dei ka wei ka ba pi dei ban sung thu ba kampat rem thama ka ri India si sien ro kata ka dei ka banga jubab ya pi tipa pi la syukran song shit ha ka to ka video pi ngam tip chu balai ma pila kerki ya kai pi myo kali shu ban lech cha Shillong ne pi lesi pi mut ban lech mo kumpi ubriu uba persya iki pat ba om dai persya you know pi persya iki pat ba ngala de pelot iki content ke jong pi ha ka channel ke jong pi jing shai jan miet pi agar teng ngala de study lot iki video ke jong pi pa ye ada pile YouTube ngangan ai advice ya pi pa ye ka ba bha e kalong ba kadon kam kum ya pi ubriu uba pikiran ya ka ai mo laban ong la da pikiran lele ka jing bha na kamata ban ai jing mod yakini ki samla yakini ki briu ki badang ke dang san ki khon samla ha ka por ai jing mod ya kata ta ai jing mod lam tak linti ka bha kumno kin le ka ai nganga kloi ban yarap ya kani ka jing penmi jong pi kani ka channel ka jong pi nomor ngidan kam kum ma pi ubriu la da don ban pen i ya ka ai henry pi pat pi mi tang ban persya ya ki pat ba kapau ba pi persya ya ki pat ba ti kani ka long ka ba pakla kan pa yin kani ka long ka ba pakla sibon palat ngam tip don ha ka ai ka condition ka jong pi nga syuyo ya ki ai jing ya thu ma pa yin ngan syuyo thu ya pi ngam tip ya kata ka de ka jing sisa ne
kam dei ke jing syabat ya kata ru ngam dakwa than ban ong ban ya lorni ya pi ma ki ong ba ki perlok ma ki force yang agi ong ba ini pa ye ide ibala klim lok iba kwa lok ibala hadu lai ngot ki lok ne kumno ki batai kumta iba tho tim sengap ba pa yen ki ong kumta kadai ne kam dei kata ka song hapi ma ngam kwa ban interfere ka ni ka personal life jong fi te to ki brio ki ba keno ki ong kumta hindai ngang ong ya ki em ka ni ka personal life jong uma ngam kwa ban interfere ka ni te nga su ong kom ni pa ye ba banyak halang ma phiru mo le se kum brio bala rangba bala temen le se pila klet no ya kita ki ai ma ka jinglong song shit ha ki por ki bam dei shu te nga su kwa ban ajing mot ba mo ki arna kita ki kim dei ki kam ki ba te phiru pisat kran pitip ro de ka bible pi batai ka tin ka jong ublei pi don ki perlok kita temen basan kirang ba balang te pa ye kan long ka ka jingja burom lada kum pi ubrio ubala ki brio kila tip ya pi ba pila but nam kom ta kan pin kran ne ka tin ka jong ublei ka long ka ba snausi ki brio kin pedang ya pi nama ki brio ki ba itu ya pi kan kin ong ba uni ubrio ta uba kwa lok ani nga snau le ran pi ban kran ya kan tang ba pa ye nga dei u brio bang akran ka jing shai nga kwa ban advice pi kat ki kat bang pen mi ki video nga sa advice pi pen wat om yu ya no hakalenti ka ba wat om pen riang shu nomor ka kerta jong pi kam dei shu pila shu kit pila la long no ka ong ma tin pharang overload ya ki ba kam dei shu ka kerta ka jong pi overload pi song thu overload la phim song thu ron pen bataya ka tin khasi ma la shu kit khia ki ba phim dei shu ban kit khia ha ka kerta ka jong pi nga trai ka kerta jong pi nga trai ka san ya ka nyo posnem pila palat te pa it na ka baburam ya pi kerno na kita ki berkhoj ai ki jingi kai ma la da pi pen mi ya ka nga kwa kum pi pa it bala selen ka clear le nga kwa la da pi pen mi ya ka youtube channel ai jingi kai na ka tin ka jong blai ai ki jingi kai kumno ba ki berkhoj ma base na ka tin ka jong blai ta long ka ba ka jing man toy na ban ta ki pat kristan ki ba dot hakani ka rikasi jan ja ka jongi kaba sngau phala pat kalong ba pipimi politik akan ka kerta ka pemlong syu te hoj wala pilong uta reporter ma kata compare kamtan jinge pi report aga ya kata compare hakaleng jongi compare hendai pa it kala kumba phiathu ba kila bon ba ki brio ki ba ong ya pi ban change no nai mi than to nakaleng jonga ong mi pa it tang ba mi pa kata korkom kan ba phinikai ka kerta jong pi kala dei ban hikai kam dei ban persya mo ban persya ki samlai ki ya ki pajba ban persya la pi persya pa it namar hakani ka jok ka bamanta pi pim song thu ka jok ka bamanta ka jok ka ba ki brio ki khna ki khon samla ki la start te ka jingkren ka jong pi balai nga study ba ban nga pej ru ya ka ka ba sapet ma pi ya kata ngam da kwa than ban yu ma sapet kat nungut ki ba yaro pi kat nungut ki ba kersan ya pi kat nungut ki ba ong ba nu pa it u kran ka jing sisa kata kali ka wei ka banga ko apan advice fi kan ni ka jing sap it mar hakum kini ki por bar ki snam ki ba kerta jong pi bon ba ki brio ki bala ko bang ong mane ma ki la sukit ya ka bam dei su ban kit overload te balai ki yo heart attack nomor balai ki ya kata ka heart attack phimla ban ong ba lanu kan wan ya pi ka me thu kata la pi overload than ya ka ne ka politik la ban ja ka pi nga ko ban ong pi ba sumar ya ka met la jong ha ka ne ka kerta ba to kren ya kata ka jingmi media jong pi nga nakaleng jong nga mla ban khang te kren ni ki jingmot ki ba kita ki moto ki ba don ya ka jingmot ka ba pen ba ya ki imlang salang kren ya kata kan ka kerta jong pi dai dangang la don ya ka kerta ka jong pi dai ngan chu ai bi tang ki ki banyalam ya ki brio kumno kin yaj kumno kin long ha ki ne ki benta ki ba yuma kin kum pi te ani wow la dai ta ka por jong pi bidang song shit pila long overlaid lihat room dai shu overlaid le se pa it pim song thu ma do ong ta pila long airport ta pila airport palat ban mi te to pa it ngai khuble ya ka jingmi jong pi mane ba pi mot ban che shlong pi klam yo kali te ka jingmi jong pi to ngan ai khuble le se pi mi ang tu te to ngan pon kot no ya ka ni ka video perlok to khuble shibon